Kikubor nakaslem jong unongsan hima. U MLA ka West Chelong Constituency uba Mohendro Rapsang. Ulayo ban ay jingrap da ukaw, shini, uday, upnyangbam, bat slasha, sa kador barsinong moprem, nakabanta bansam sa kito kilongyeng, kibadok kumsi banta ban kersyan, yakini kilongyeng haba ka sorkar, kadang beteng, yakijing kangdam, banyakun yakini kaklam, coronavirus, kawalayat menta lasi benay. Kumta, klem dapan selam, kador barsinong moprem, kalayo banjit kumba, arspa prapulay tali kilongyeng, kiba kam cenjar, kiba sa hakani kasnong, balayo ban samno yakini kijingirap, kabalong menta kasngi, kalay tarik ujallew arjar fuwe, hapalaw, cukamau prem modern higher secondary school. Nga dari bakwan jok perbat orang bak senong jong ada bak senong mau pren ikan ikan jingerap ikan bisa kada ikan jing terwa jong MLA ini iba Mohendar Rapsang ila pun inga bai kuat mana jingerap ya ki beri ki beduk iba miok ba miok di ila sitom kan ikan publik pemerintah di nakaliang ka jong ikan senong hadin bai la terwa tu wilayah identify wilayah jit ya kini ki beri hok ban yo mo thì các balai cái chừng persiang cái chung cái nilai lai ban nilai jet ni cái beri hok ban yo ki ba ha cái này face la ban ong no cái first ka bang ile mentau snem yo kuma aspa rap lai mut ki long yeng ki bang ile cái jingerap kolong bang ai kat kum ka jing tha jong emili kolong ba 7 kilo khao 8 kilo phan 8 kilo dai 6 liter ka umpyang 6 kilo ka sini bat 6 paket i slasha ibasis na ya kini hi namar ba ni jit hi da ka ba ki hagani ka snong bijong ni don sandor ba ni don ki chairman bat ki local secretary ba pek ya ki kan taj ini ki local secretary don kat ka jini lang ki chairman Let pan identify ya kita kilong ni kiba don hadai hok ban yo krem dapat ya kata ka BPL dan ni kiba don ka rasan ni kami utai ni pek ki yin kiba dok ni lum ba ki kum kiba dok sing injit ha kata kanong ban sesam inong song snong ni don manta total population ni don kemudian kendai ajar pas pi ni ha ka snong ko jong ni man kiba song snong nadu fitrai kiba don lagi yang disem kinong song wai shwa bakin ha bagi sa ka snong jong ni don da ka form bagi pendam bakin register ile de kum kinong song snong jong ni dei ha kata kanong rim ni ithu ba ide nong song snong jong ni te ha baki wan sim ya gani ka jing ai jing yarap ka jong MLA ru ni verify na kata ban ithu bagi dei namar bakat kini kita punya song ginam lah ban itu personally way dari lengba kan ka registration copy kiba dei ginong song ko jung ni ai ki lengba kata hak bai dei bat kata ka benta nagalang ka jung ka sinong kumangong ipi menang ni don hagi kentot sam kentot ni la patha ia ki sari samla ia ki local secretary ban lepet ia ki nuki long yi kiba la kerdu ki bang don jing bam syu bat daka assurance kaba nakalyang ka sinong ni la sanction bisa katu kan ni ban ai jing irap kita gilam ni ndoi hado menta dan don tai wi a tiba wan kum kita kibangi ai jing irap iki leng ba ka sinong ki don pat ki bril kiba song quarantine kiba duk ya gitu ni la ai jing irap daka bam kan ni katai swabon poi ni jing irap bongyo ni ki MLA na ki wi sos ya man ki hati ni ki por ki bladep ni la ene na ka bor sinong hi
nau kon senong dong ilakat telah banirap.